Chief Executive Member ka KHADC wa Winston Tony Lingdo ulabo gejeng kerpat ek sarkar jela bagan pelat kam kloy ka bahak pisa ka bagi District Council ka debanyo na ka sarkar kenang bagi District Council ken laban pentelun yaki kam kijam. Habakran ni gelat patai kubor akalai potre gunai luar hajar arpusan hadin mula shimti kumu CEM batamai. Uba Winston Tony Lingdo ulong bakaseng bat KMDC ka KHADC. Kin pediang ya kejing terwasi utulap ke sarkar jela bat ekania kin sepensengau kejing elang ke bansalong bat ke komiti ke balatau ke sarkar jela. Uba Winston Tony Lingdo uliat ho baka bahak pisa ke baka sarkar kampat pelat kerang buan bah bat halor kani ke council keladap ben pensengau ke sarkar bat jan kan sepensengau ru syaka komiti ke balatong ke sarkar banyak keran halor kani. Ulang balara ke sarkar ke pelat biang pore ke bahak pisah ki council ki district council kin penunai ke jinglut balara ke sarkar ke ada ke jingerap pisah grant and aid syaki council kan erap shiboni ke district council bagian laban pentelun yaki kam jongki ya rai kum ka isi ka batmai kum bang ong yuki mane ni ne trai kum ka team ti ni don ki meetings ko ke but ni skem ba sem la yo pang ni constitute ya ka ya ni team ka batmai ka juni collectively ni yo pa ya rai lang ka ju ti ka priority ka junga hi na kalian ka junga shimet hi ka dai bet ban banang pan khan shu ya kam di bangi ni la trai kum ba la te beras ka tu ni hindu kunai la det na ba ka trade ba ni ti ni la yo pan ni trai kham ha kham janai ya ka dai ba trade la yo pen ben kan rum kan ram oi ngan ong ye phi ka lenti kam long ka ba sok ka dai ka ba quality ba e and dai nang ni shakmat ru ngai scam ba e ka rai ka bangi ngin rai nang ni shakmat kan long bai ka jing yo nong jung kari ka bi ka be ka ba no sok sok ba boros ka tahan ru ki banai ki la le tu man ba ki wan bani kendo ye CM ni EM su ka kamera ka jini ka long ka ba kloi ban play ka long ka bang kloi ban welcome ye ki ka pat judon kum kata ka ayu so kendet mentan long ayo sngo na ka kentien ka jong LO ba kadon ka gap ya CUE ba kadon ka gap rei nang ni shikmat la da kadon kum kata kum mga ong mentan ye iru ya bang lapan snow iru balada kadon kum kata I get assurance ba nang ni shikmat kum long kum ta but nangit ska ba kamera ka jong kum CM ba kamera jong EM sang ni shikmat ru kinlong kum ba julong hi bro kamdon ka no changes si kini kiniat banai mla dep mo ka isi ke bathmai ka jongi bat nangit scam ka ni ka team ka bathmai ka jongi ban constitute man taru ku mangala kren hi bangin streamline ni gitu mo yim num la shu bangin ya khli ka barim nya ni ka jing bakla ka jong barim nang ni shakmat kamram ka jongi ka dei bet kumnungin wat kilat kelenti ka bangin pensuk ya ki traders ki jongi ru kumnungin wat kilat kelenti ru ka bangin ente lakam ni ka jing wan rung ru jong ki priu ki panabar ban yo ban ya ban le ki khai ki pateng ki jong ki hamni apa ka jela ka jong iru ti kita ki bakan ni ka isi hi nadu ka si ka basdang hi ila long very conscious na shim ya ki rai but ki decision ki baham e khendia ban yo pate lakam ti ngai scam ru ba kini ki khendia ban hoi na su thu pi kani ka kam dei ka kam ka besuk ba tahap pereng kendreng penai ngin yo ban penbet dut ya ka jing e ne ni ka konrum kendram ka pala ne la bun bun snap andrei nget yang ka intention but ka rai ka jungi ka long bet bangin pen thamai be ka kam nang di shmat in streamline ngin te lakam ya ka ega pangidai man te lakam kumbangila shimti na do singa ka baning kong hi ba wan ban shimti ka district council kan long bet kuntu hi inum dan inum deputy Piga party stand kalong very clear. Ba ko ban minimize ka jinglot ka jigset ni ko district council. Ba na smuthu ka jingdon jong deputy CM ko ngumdon ko dulu mo jingdon to. Yangi ka isi ka bat mai ni. Ila decide ila rai be. Nadu ka party ka high command so jong ni nadap. Nadu ka singi ban ko ngumdon bo ki deputy CM kita sa. Nadu mentah kalong kutu ko makajulong ni khiyat kini hidup nai ko ada. Dan senior kan har kan bah. Kalau untuk kadang DM kata gaji ya trailer habang ya ke jinglong ke jingman mo kembang tipi ini ba sarkar ka persyang kalian ke jungi ni persyang bang ini don nang haju ka nong rim ne haju ka page mo ka bide kikam na ni crucial decision di tengah banyaran and ray ke ba pi ong pi ka share do manta di ke jing ka pat ke jungi ka long ba gila dep tho hasil license ke state government bahkan pelat dia nak share on a timely basis nang bakam nung duko ka kajing trekam ka joni na aliang ka district council kumbakan mo kalau ka kani ka share ka parang pending ka state government hadu menta ka
jingyo jingtip ke jonga kalong ba kadang bun ke share apala ban ai ke anxiety taruh gin saya yo banyak clean jumbo tadi banyak keren kamshai ada nila ada banyak keren bak state government ko mga banyak mo ketua komiti ka dan nila ada pail ke jingko na kali mo itu just long baik ai pelat je ka share ka por ka bedai ka hasil district council hadu menta ka padai ka sinking ship nani ka liang ka balangam na makan ngam no hendrai ni kemilin ti ba ka sorkar ada kalong ka don shisha kata kami sih bejing kia shisha ikan ikan district council ini ya baru lain teli district council pelat je ki shares ki ba kadai ban pelat yang ni kita kata ka lat ke lenti ke penginyo ban krong ki revenues ki jongi ke bedi hok shisha jong district council but ada ka don shisha kata seriousness ni dekat grant in aid mo one time grant nani penginyo ban pentelun nani hampen janai hampen bahasyu ya ka council ba ya jongi hi kani ka atmosphere ka bumut ka jinglong ka jingman ha ka office jungi ha kini ki kendiat benai kamdei bangat mu ban keno yo CM ne ban keno ya nuye no renga shikyu iba ka donte kata ka jingya jingai tiba pun ki MDC PGE hani bakim ju kamwan wat sa office di hawat ing kada balik kimwan sa office ka kan ka office ka kenca ju kamdan ki priu banwan sa office hidayat nanti tu pok koridor mendan pai ba te ngai iba ka don te mat ka ka ba isyong phe ka ba mi tanat ka na kalian ka chonga ngaso ba ka di ban create te kata ka cooperation nadi ka jing stu jimut apreng jungi para MDC yang ni itai bentai ba ngala keren ta ba sutanat ba na kalian CM pat ula ai ka assurance ba nang ni syaman ngindon ka jing stu jimut ngindon ka jing pelang hoi ngimla ban interfere ya di polisi terikam lagi nama kini makin berban si dan bai lakum no pat kidon ki bental si ki bakta pat ya ka yap ka im jang kari ba ka benrio mungkin isu ki balong sensitive ding sudai bakan don ka consultation TPE pakakab kan long kumno palada ka sarkar hi kaya rapan siu tulab ikinong tray pi kanu ka jingerap jang ka sarkar ka bomdan kendon ngasngo kaniarap hiya ka council kanu ngamong tangga tulok re kanu ka jingerap na kalian ka sarkari ka strengthen dan ka penklan ya gitu kanamdan tharai ka jing satu kelar na bati ngalaong implementan kadai ka jingerap ka bomdan kendon lada pikwa ban syai kata ka sarkar ka jingerap ya ka council om tangi ka share henry ki don ki special grant kadon ka grant kidon ki fund ki ba ka council ka sarkar kala ban ai ka tena ta kadau ngaso ong ipi ba klem condition hem dakta ya ka function ng council kabalong autonomous kanu ka jing yarap so kan yarap iya